Namar ka jingya serhim jong rong pla thep jan lane ka airbag bat kaju ka design lane ka komsu la kumra bakla ya ka wei ka pla thep jan ka bathep iki jan khlung ki badang pen kre nak banta ban yo khlung thamai ha ki ne khendiat singi ki banwan kene ki jing bakla kala jaha sin sajan jong ka tayo baladam kata ha ka arpoi terik ukula lengkot arhajar arpulai karbau kpa jong itai khlung iba on sakha udang wan phaina shilong ban hiar chanong po rengkat bat kiti ki jan sop ki badang shudap ban thet bat dang shudap ban phasu Hendrai kendit anda hamba ulapoi ha cekah hiar kali hanong po ulalapan ban baka pala ka bau thep ye kita ki jansop kam don shu bat ha ke jaka jong ata ka pala jong u ka don pen ban dak wei pat ka pala ka balong kumju hendrai hapo pat ki don ki jan kup saj lan ki blanket ki bakumra bakala ye ketika pala ka badan ni ki jansop khlung kin skumbha ban phon lan ne pentip hau number new not pra san sau san not khandai ar pra khanang wan la ru ban pen phai ye ketika pala ka badan ni ki jan kup saj rangba